Yeroi try. Saya sian pat ngai ku blaya pi paro hakerteng ka patyang tam ka jong jisu. Te kejihi kai ka bangalawan ra shapi hagani ka janmet kadai shapang ka hukum. Ngakwa ban ai kani ka jihi kai shapang ka hukum namar ki ba bon bang layu I ba ki sngo tho bakla hagani ka benta. Ngalayu I bon ki sngo tho bakla bat namar ka jing sngo tho bakla ka jong ki don ru ki balasya pengop ha ki wei pat ki kan hon ki ba ju mane lane ki ba ju shakri ha ka singi sabaton ka ikadaw ka long ba kim sngo tho shapang kaneka hukum te yangaru kala don ka wei ka por ba wei ubreu uba ula batai start bhana ka tien ka jong uplay shapang kaneka hukum ladanga dei ka breu ka bom don yo mensim jong uplay lese ngaru ngalangop ha kata ka jing sha penbet ka jong utau breu ten rei ka e ka baja ngala duai bat haba ngala keli no utrai ula aya nga ya ka ka jubab ka ba pura ka ba ya katahi ka ba ublei ula hikaya nga ya katahi ngawan ra shapi ha ka ka sngi te ngadon ka ka jingan kabas kem bala da pin pet lot ya kani ka jing kai nado basdang shado bakot pin yo e ka jing mot ba pin yo e ka jubab ka ba pura bat kanom don shu kata ka jing sngo artatien lane kanom don shu kata ka jing sngo kulmar ha ka jing mot ka jing perkat ka jong pi namar ngan ai ka jing kai ki ba syai bat ki ba bedia ba knang ba panlong ka jing kurkhui pi amen te ngini pai ba chakak tin ka jong blai ngini pet Galatia lai kan yo ayu ka Bible ka ong te yakani nga ong bayakata ka jutang balapen scam menshua da ublay kata ka hukum ka bolong saus pa lai post nem hadin kam pendo no kat pan penle no e ya kata ka jingkular ka Bible ka yatho ba saus pa lai post nem hadin jong Abraham la ai ya ka hukum kabamon ba Hashua kata omdon hukum kamot hakapor jong Abraham kamot omdon hukum kibriu ki imbet da ka jinget u Abraham u im da ka jinget shem la im da ka hukum te ka jingkeli ka bami menta kalong balay la aya ka hukum tene pet be na ka tien ka jong uplay kanika lenong ka balay jong Galatia kadukhat ka bakhat khandai ka Bible ka ya thu shai ko ong ya ka ban te la long kata ka hukum la ai ya ka hadin namar ki jing palan ka Bible ka ya thu shai ko ong bala ai ya ka hukum hadin kada kalong ba namar ki jing palan namar ki jing palat ki jong ubreu ublei u aya ka hukum namar habom don ka hukum don jing palat don jing penrem de na kata kadaw la ai ka hukum knang ba ki breu kin sngot ho ya ka pop bat kin sngot ho ru ya ka hong te ka jingkeli ka babot kalong ba hato ublei ulong persya ya ka hukum ini pen ka hukum kalau persya ane em ya ublei lane ublei ulong persya ane em ya ka hukum hato ka hukum ini pen Galatia lai arhuwe hato ka hukum ti kaya persya ya ka jingkular ublei kajubab kalong em kumta namar ladalala ai ya ka hukum kabalalala ban pen em da shisha ka hok daka lalong na ka hukum ken kabamot ba ublei umlong persya e ka hukum hanrai hakapor ba ujisu 41 syakani ka porthai ujisu 41 syakani ka porthai yaki breu la pen em da ka hukum nama kata ka hukum kamlong persya ya ublei amen but ngini pet Galatia lai arpusau ka ong kumno ka ong
kumta kata ka hukum kalalong kanong hikay jongi ban yalam yangi sya ukris knang ba on penksan yangi da ka jingan kamot ka hukum kalong kanong hikay ban yalam yangi sya ujisu nama Petros ningkong iway kan riyo ka Bible kayatho ka ong kuno ka ong nabalatho nga long ubakhoy to phiru phinlong ki bakhoy nabalatho nga long ubakhoy to long phi ki bakhoy kamot ladangi ni em ka jing em ka bakhoy ka bakentang kamot kayalam yangi sya ujisu kayalam yangi sya ublay leng ba ka hukum kamot ba ka hukum kalong kanong hikay henry haba ujisu ulawan ka hukum kamlong syu kata kanong penem kum hakipor kiba mensyua kiba ujisu wan henry ka hukum kalong tang kanong hikay henry ka Bible ka ong susyo kumno ka ong tani ka khot ka ba arsan ka ong kumno ka ong henry minta balawan ka jinget ngim long syu hapo kanong hikay namar pi baro pilong ki khod ublay da ka jinget hau Jisu Christ kamut mentapat balawan ujisu ngi ngim im syu hapo jong ko hukum kabamot mensyua ngi im hapo jong ko hukum te henry na do balawan pa ujisu kamot ngi im ha ujisu kamot baka hukum hi kamla ban pen im ya ubreu henry de ujisu ubala pen im pat ya ubreu amen kamot de ujisu uba pen im ya gibreu tingni pet mentar rom kalnong ka ba henry ka khat ka ba khatsal Rom riu khatsal. Ini pet ayu ka Bible ka ong. Sengap hadu bakut pinyo e ka jubab. Rom riu khatsal ka ong kumno. Na mar ka pop kan om don bor chu halor jong pi na ba phim long hapo ka hukum Henry hapo ka jingai ai ngan pensyai bahaya pi chapang kani ka khot ba ka Bible ka ong no ka ong namar ka pop kan om don bor shu halor jong pi na ba phim long hapo ka hukum Henry hapo ka jingai ai kabut ba mentangi im hakaya jo ka jingai ai kabamut ba ka pop kam don bor shu ban penyak yangi kamut man ong ba ngini le pop bet kat bamon te namar ba ngi im hakaya jo ka jingai ai te kamot ba kapop kam dan bor shu ban peniap yangi ngi la dep IT hisien show play ngi le pop bai ka pamon kamot ngi yo bai ka jing pen im henrik kanik ka jing mot kamot kumta ka tin ka jo play kamayan de na kata daw ba pi haban le chi Bible study de na kata daw haban na pen shaya pi namar kata wat nam shim baklai ka tin ka jo play kani ka jingmot ka pensyai hang ni bangi mentangim imsyu hakaya jong ka hukum kamut ba hakaya jong ka hukum ubri ubale ya kano ka bapalat ya ka hukum kamut kim don por banyak kela ka bamut marsen le ya ka to ka pop kamut lasya lan thamau lasya penyap ti henry menta pat ni im hakaya jong ka jingai ai habangi le pop kamut haba ni lakum bakla ha kata ka jinya lenti ka jongi ngi kum kibriu ni la yele bakla ngi kum kibriu ngi or ngi hap te henre haba ni kloi pat ban pai sha ublei ni kloi pat ban kla ka bamut kamut ba kata ka pop kam don bor ban penyap yang ngi henre ngi yo ya kalat ban kla ka bamut kakti ka jong ublei ka ong bar ro ubalakana ublei umla shu ban le pom te henre ya ka no ka pop ka ba phi klem thmu ban le ya kata om junyo ka pop henry ya kata la nyo ba ka de ka jing bakla bat ha ba phi pan ma pat na ublei ulong uba kloi ban map ya phi bat phi lat na kata ka jing sha penyap kum ba la sha penyap ha ka ya jong ka hukum ha ka ya jong ka hukum namar ba kam dei ka ya jong ka jing ai ki priu marsen le pop kila syak penyap no hari haka ya ka jongi pat habangi lepop makna ru haka jing duna ka jongi urni hap bat ni le e kata ka pop da ka ba ni klep le aknang henre ni urni hap henre habangi kela ka bamun
ublay uyo ban map yang ni namar kata kani ko ong kumno na ba phim long shu hapo ko hukum hanre hapo ka jingai ai ka bamot ba kani ka pop kam dan bor shu ban penyak yang ni kumto hanre ni yo ken ya kata lat ban kela ka bamot te yo don les na pedeng jong pi shim kabu let's pi dang sngo thai dang sngo enjoy ban ya em bat kani ka perthai pi dang kwa ban em ki jing em ki ba pop bat ban pin sngo bhai ka perthai om ban pin sngo bhai uble te let's pi shim kabu pi ong o namar ba ka de ga ya jo ba jing ai ngan le pop bai kat ba mon te ngan kela ka ba mut pat damiet man sngi ngan le pop bat damiet pat ngan sakela ka ba mon te wat ai gen na pedeng jong pi ba pin long kum ta namar la da pi long kum ta kum ba ngala ong ha to away ga video ba kat ba pidang im ha kani ka porthai pinam yo ma e ga jing suk e ga jing kemen namar ba pishim kabu ya ka ya jong ka jing ai ka ba ublei ula ai hanga bat happy bat ka ba sngo si le ka long kane ba lada pishim kabu ya kani ga ya jong ka jing ai ban ong bangi im ha ya jong ka jing ai ngi dang ya don be ka por ban kla ka bamot namar ublei ula ai ka jing ma ka ba kraw balada le pop saus pa kandai pausin ha ka hisngi ublei udang la ban ma te ka mot om le la dangan le pop ngan sakla ka bamot hanrei lada phishim ka bu yo ublei lada jaba pinlet no na kani ka porthai kindet kinsan lada chuja ka nu ka jing accident ka jing yap kindet namar haba accident pinam te brew ha to ka por layap la ka yap him don por ban ya kla ka bamot te sha ai ka gm ka jong pi sha ai ka bakut ka jong pi kan long namar kata wat ju shim kabu ya ka ni ka ya jo ka jing ai ban ong bangi im ha ka ya jo ka jing ai ni ni le pop bet kat bamon namar la dangi shim kabu yo bangi do pen ban ni kata ka jing ai ka jong blai yo ngi do pen ban ya kata ka jing pen im ka jong blai Henry lada pi pat menta pi dang long tang ki brio pi dap tang de jing duna pim pat kot che kata jing long ren yang ka jong jisu ka ba ka bible ka khat yangi baro bangin kot che jing long ren yang ka jong u Henry da ka ba pi yai kala ka mot pi yai kala ka mot pi yo e kata jing map ai pim do no e kata jing ai ka jong uble pim do no e kata jing pen em ka jong uble namar ba ngi menta ngi im ha ka ya jong ka jing ai ngim im shu ha ka ya jong ka hukum hakaya jong ka hukum te ka bible ka kranshai ngi pe chu shu korening kong khatsan san phun rio korening kong khatsan san phun rio ayu ka bible ka ong te ka sni jong ka jing yap ka long ka pop ka bot ka bai nong jong ka pop ka de ka jing yap bat lo ong kum no long bat ka bor ka pop ka long ka hukum hakaya jong ka hukum kata ka de ka bashisya kabai nong jong ka pop kalong ka jingyap bat hakaya jong ka hukum kala dan bor ban penyap yo brio hare hakaya ka jongi ka hukum kam dan bor shu namar balai kam dan bor shu namar kadaw kalong bangi im hakaya ka jong ka jingai ni yo kalat ban kela ka bamot amen de ka bible ka ong shu pindapet galatia kala nong ka ba lai ka dakhat ka ba shipo ini pet Galatia lai shipo ayu ka Bible ko ong Galatia lai shipo ka Bible ko ong kuno ko ong namar kat ki balong na ka jingle ka hukum ki long hapo ka jing tim ken namar la tho long balat tim ya uwe po uwe ubom yai ne ha ki e baro ya ki balat ho ha ka kitab ka hukum banle yaki kamot kino ki priu ki ba ong ba ni im hakaya joko hukum lani ngi diban pendep bet ya ko hukum teka bamon ba ngi diban pendep lot ba ya ka hukum baro ka balat ho haka old testament kamut ba kum kita gibriu long balatim ka bible ko ong long balatim balai ka bible ko ong long balatim namar om don uweiru ubriu ubala ban pendep ya ka hukum namar balai namar hakaya joko hukum marsin lepop ubriu lasya penyap no kabut uai ubala om don bala te namar kata ka bible ko ong long balatim ya nu brio uba om ba uim hapo jong ka hukum namar ba lada ule pop khandai teli
oh sorry maaf ya nga lada ulale aka kabadai khandai phau khandai tali ti henrei kawai pat ubaklano ha kata ka jinya lenti ke jong u kamut ularem kamut lada ulah makna ban le khandai phau khandai tali ki badai henrei ubaklano pat tang hai wei te kamut ularem kamut hakaya jong ko hukum hi bat lada ubriu un penchong nong rim ya lade bo on pen im ya u da ka jingle jong ko hukum kamut udai ubalatem namar omdon uweiru ubala ban pendep ya ko hukum namar ba hakaya jong ko hukum hi kalong kumta marsin lepop la syak penyam ubala ban yo like nakata omdon uweiru ubala ban yo like nakata amen te let's hakani ka port pen keli danga pin ong yang ngapa ti kamut ngim dan kam syu ban le ki hukum henre kamut kumta kani kamut bet ba ngim im syu hakaya jong ka hukum ngim im syu hakaya jong ka hukum ba ngim marsin lepop om syak penyap syu yangi namar bale menta la pen im yangi da ka jingai ai ka jong press kamut habangi lepop ni kelak kamut ni yo pat ya ka jing mak ai te ban pensyai shu ye pi ngini pet Matius kal nong ka basan ka khot ka bakhat nyo dala poi kham shadin pin sa sngot ho bniap ha ngan sa pensyai bhai pi khnang ba kan wan ra ka jing kur khu ye pi Matius kal nong ka basan ka khot ka ba khat nyo ka Bible ko ong kum nuang ni pet ayo ka Bible ko ong wat mod bangalawan ya ka ban pendam no ya ka hukum lani ki nong ye tho lupa ngam shem lawan ya kaban pendam no henry ya kaban pen scam kamut ujisu uwan shagani ka perthai om dei ba uwan ban pendam no iko hukum henry uwan ban pen scam haba om pen scam pide ban sngot ho ya kani ko we lada haka old testament la tho ika nu kanu haka old testament ba haka new testament ru la pen scam biang kata kamut ujisu uwan ban pen scam ba ya kata ka hukum ngidon kam ban le ka ika bala tho haka Old Testament bat ya ka eka bala quote biang haka New Testament kata kalong ka badon kam bahaya ni bangin le amen ngai pi yo kem te ki ai pat kita ki hukum ki bala pendam no ki bang nyim dei shu ban le ni ne pet ka hukum sabatan ka Bible kala pendam no ujisu la pendam no iko hukum sabatan balai ni ne pet Exodus kal nong ka balai puai ka khot ka bakhat saw Exodus life away pada khot ka ba khat saw gini pe ayu ka ba bul ka ong life away khat saw ka Bible ka ong na mar kata to sumari ka sabaton na bakal long ka ba khut ya pi jar o ba pentngit yaka ka dei shisha ban yapno ya u na ba uno ru ba tre jing tre haka ya kata ka mensimon otno ken nap pedang upat lang jo ka Bible ka yatho ko ang ba omlong ban tre jing tre ha ka sngi sabaton kino ki ba tre jing tre ha ka sngi sabaton kamut sya penyap no kamut ha ka hukum sabaton ka don ka hukum penyap brio dei na kata daw ba jisu usap penkanya ka sabaton namar ba kwa ban pendam no e ka sabaton ngin dei pe chu Matius khat a khat lai khat saw Matius khat a khat lai khat saw ka ong kum no ka haba kum ta ulo ong hau ta ubriu turra ela ka ti ula ra te yaka pat ula pen baha pat yaka kum kata kowe ti haba ki Pharisi gile let no gile sla persya yu kum do ba kin yo penyap no yo balik ki Pharisi ki kwa ban penyap no yo Jisu namar ba Jisu ula tre ya ka kam pen khia ha ka sabatan namar kata ki la kwa ban penyap no yo Jisu namar ha ka hukum sabatan kadon ka hukum penyap brio no ba pen khen yak si sabatan no uba tre jing tre ha ka si sabatan layat ho la ong kum no la ong ba on sya penyap no te baleng ba Jisu upen kenya ka sabaton kam da dai e ba Jisu la ban sumare ka sabaton hanre ba kwa ban pensuk yangi namar lada hadu menta
ngidang ya le bet ya kanika hukum sabatan bangin penlong je sang bet hakas ni sejan bat bangin ya rakhi khot bet ya ka sabatan kamut kalalong kajing ya breu ka bakrau ha kalalong namar ka e kadaw kamut man kasi sabatan kabade ka singi sejan ka bangi ngi ong kabamot ba u doktor umla badlet siapa hospital namar u hapan tre ya ka kampen kia bat ngi yu i haba u jisu tre ka kampen kia kila thuan penyap no ya u te kamut lada kani ka sabatan kadang don kamut ki neki doktor la neki sister ki batre hapo ka kam hospital kamut kimla badlet kamut ki brio hapo hospital hab i la ka e be kumto te lada dei ki baladon emergency case kamut kila ban yap do te kamut kalalong ka pa asisya yang niyo kun benrio te dei na kata kadaw jisu upendam no ya kanika sabaton upendam no kanika sabaton kadaw kalong pa ubreu hi on la lem da penkan ya ka sabaton namar kalong sisya ka pa kiba pang ki basitom bantre ya ka kampen kiaro umlong ta perkat pi katno kalong ka jing dei na kata kadaw bala pendam no ya ka sabaton bau jisu hi ubakha hapo jong ko hukum hanre ula pendam ya kasabatan pinda puli Galatia kalau nong ka basa ko dekat ka basa ka Bible kay thu syai ko ong no ko ong pa ya ujisu la ka hapo ko hukum hanre ujisu hi ubala ka hapo ko hukum mauhi ula penken ya ka hukum sabatan kadaw kalong kadai nakabanta ban pensuk yangi nakabanta ban penlai lu yangi bat pinda puli na ka Bible pareng naki kam ki apostle kala no kaba ningkong kadukhat kaba khat ar ko ong kumno ko ong Sabbath days journey about 2000 cubit kaba mot shi cubit kaba mot shi pro te 2000 cubit kaba mot ba kajinya lenti hakas ni sabaton kalong ar hajar pro lane ar mile kabut kibriu kimla ban yaj palat yaka ar mile te lada haka ngi sabaton lada ja ka no ka jingja ka belong emergency kibriu kin nam la ban wan namar kimla ban yaj palat armail lada ki yaj palat armail kemut lasyak penyap no yaki dei na kata kadaw bala pendam no ya ka hukum sabaton namar kidon ki hukum ki perking palat yo breu but sakawairu ka hukum ka jing ot share nginda ye phailang ban nga Galatia kalenong ka ba ar ka balai ya ka hukum ot sheru la pendam no lai ar ko ongkum no ar lai ma penga Galatia ar lai ko ong Henry wat utitos ubat don ringkat bat nga ulalong la ulong ugrik Om Shem lapen bor ban ot share ya u. Nomor ya utitos ru Om Shem lapen bor ban ot share ya u. But Galatia san kadukhat ka baar ko ong kumno. San kadukhat ka baar ko ong hakmi nga upol ngala ong happy. Balada on ot share ya pi. U Chris on mentoy ru em ya pi. Pi hang ni ya ko hukum ot share ru lapen dam no. Handai la dangin ya keren shekini kibriu ki badang ya sumar ya kanika hukum sabaton ho kile ya ka hukum sabaton baki ya rakhi khoi ki ya penlong jia seng ha kasngi sabaton handai hatu kile ya kanika jing hatu kile ya kanika jing wat share kimle hatu kila bakin nom ya palat armail kimla namar kata pi wat nom sya syukur habaki wan ban penbiet ya pi syapang kini ki a barokot te kai ke bangakwa ban ong pi kalong le ya ka hukum ban ya lam yang ngi shau jisu namar ha ka tin ka jong ublai don shibun ki hukum ki bala hikai ngi ki bala kod biang ha ka new testament kita ki long ki hukum ki bangi ngi dang don kam bangin le ya kata hanrai om bangin sngo tho bada ka bangin le ya ka hukum kamut on pen im yang ngi hanrai le ya ka hukum bangin jan sha jisu amen bangin jan che uji su tengin daya pai lang bat nga yo anes ningkong sunlight yo anes ningkong sunlight ayu ka Bible ko ong ba namar kani kalong ka jing ye yo blai bangi da sumar ya kita ki hukum jo u bat kita ki hukum jo u kim long ki bakhiathan
Ka Bible ke thu ko ang baladang ni it yo blay. Kamut ni sumari ki hukum ki jong u bat ki hukum ki jong u kim long ki bakhiatan. Te pan pendap hi ya ko hukum kadai kani hi ko wei baladangin it yo blay. Namarka hukum ke pokong santam kadai bangin it yo blay da ka mensiam baro bangin it yo blay da ka donut baro bangin it yo para marjan kum ba ye yalate. Para marjan kathau ya ki para brio lani ki men ki para lajong hayeng ru ni haban it ya ki para ki men ki balaya khalang na ka ju ko po bat kum ju ki para brio ni don kam bandap da ka jing it namar u brio u badap da ka jing it ju I ka jing duna haba ki bakla ki la bai ban map nor bale namar basin syar ka jing it Tela da pi it yo play pi de ban sumare ko hukum ka jo play ka ba kani ka hukum jing it ka bala pendap not iki hukum para khot ki badon hapo ka Bible but pendap be proverb kal nong ka ba shipo ka khot ka ba khat ar ko ong kum no proverb shipo khat ar nge pen proverb shipo khat ar ko ong ka jing shun ka pen kan roi ka jing ya ka ja han re ka jing it ka tap ka jing rang kang baro Kamot lada pi don ya kani ka don wo jong ka jing iet kamot katap iki pop belen jong no ki bale bakla ye pi namari ka jing rengkang borok khot katap lot no kani ka jing iet namar kata kani ka jing iet ka bo ble iet yang ida kani hi ka jong ka jing iet ngi de ban iet pat shaki brio te da ka ba pi le ko ta pila ban pendep ya ka hukum ka jong u ya ka hukum ka jong u ble bale ba ngilong kinong yo pateng ki jong Abraham bale ngimlong kinong yo pateng ki jong Moses kada ko long ba ngilong kinong yo pateng jong Abraham nomar kasuk bhai ngi bagin le Henry lada ngilong kinong yo pateng jong Moses kamut ke bha kamut kawai ka do ru kan om like da le ru em kamut da ka jing ai ngi la ban pendep ya ko hukum shisha don kibri ko ngimla ban im janai Henry lada ni don hi kata ka dok ngot lada ni don hi kata ka jing thumu da ka jing ai ka jong uplengin la namar bale namar om dei te ba marsin laptop la shapen yap Henry haba ni laptop ni la le bakla ni la pens ngosi yo play Henry ni kella ka bamut bat na ka wai ka por kum ta bat man la ka singi la kan terno e ka jing duna ka jongi bat uplay un sa penlong ni ki priyo ki bajanai tang namar ka jing ai ka jong Nama da ka jingai ka jong u ni la ban pendap ya ka hukum amen te ka ba ujisu uklam hikai sho bat ki apostle ru ki kham hikai sho kamut ya kata ngim dei shu ban le bat om tang kata Henry pendapet baki apostle ru ki laya shakri no yo trai ha ka sngi ni kong jong kata yo ka bolong ka ne ka sngi ka bangi khot ka sngi uble la ne ka sngi utrai ni ne pet lang bat nga kam ki apostle kal nong ka ba arpho pada khot ka ba nyo kam ki apostle arpho de khot ka ba nyo ni pet ayu ka Bible ka ong ko ong te hang sngi ning kong kata yo men ba ngi la wan ya seng ya ka ban kidia pu pol ula ya lap haki ba un salet no la sha ngi I ka Bible ka yathu ko ong ba pol u la ya lap ha kasngi ning kong jok tayo kilay kadi akpuru kamot ki apostol ru kila hikai no bania penlong ji sang ha kasngi ning kong jong katayo kumpa ki kristan hi ki babon ki penlong ji sang ha kani kasngi amen te ni rakhe ya kani kasngi ning kong jong katayo kabalong kasngi mi pat ka jong kris kamot kamdei tang hisin hisnem Henry man la katayo bangin penpau ya jingjob bangin rakhe ka jingjob ka jong ukris amen te ka jing penkot kalong kani ka wei ba ublei jungi umdei ublei ubasniu umdei ru ublei ubale shiliang khmat namar kata bayangi ki ba em ha ka new testament ni don ha ka ya jong ka jing ai baladangi le pok ni yo bet kalat dan kelak ka bamut te kitu pat ki ba ha ka old testament ki don ha ka ya jong ka hukum ka ba ki don ha pedeng ka jing Henry ni ya pet lang bat nga Petros ningkong lai khat khandai arpho Petros ningkong lai khat khandai arpho ayu ka Bible ka ong ni pet lai khat khandai arpho Petros ningkong ha uba la let ru banyalap haki mensim
ha ka bendi ka thau ya ka dujok ki bom sham la ko ngo men handai men ba ka jing sha slam ka jong ublai kala ap khmi ha kisngi unowa haba udang thau ya ka yeng leng ha ka ba khendiat ki men siam ka ta ka long prangut ki la yo lat im da ka ka ba mot ba ublai jongi umde ublai ubale shliang khmat ha ka por ba ujisu la IT no yalade halor ka dingna nakabanta ki pop ki jongi kamut ujisu ula lechua shapo headers ula lechua shine shapo kaniga bendi ban le ayu ula let shakaniga bendi ban ya lap yakini ki brio ki bom shem la kala ka bamon ha shua jo u badru kiba nado katuka por jo unowa ka bamot ba ujisu ula let ban ya lap bat baro kila kala ka bamot kamut ublay jungi umday ublay ubale shiliang khamad ujisu haba ulawan na kabanta ki brio ha ka Old Testament ba ulawan ru na kabanta ka jongi ki belong ha ka New Testament bat niyo i ka ktien ka jong ublay kalan Galatia kalnong ka ba lai ka do khat ka ba khat lai ka ong kum no Galatia lai khat lai ka ktien ka jong ublay ka ong ukris wala sius pa yangi na ka jingtem ka hukum da ka bala penlong ka jingtem na ka banta jongi na marla tho long bala tem ya uwe pa uwe baro ubalas dien haudien kamot pa ujisu man balas dien ya u haudien la sanar pna yo ujisu haudien kamot ba kalalong ka jingtem ya u na marka bible ka yatho kat igi balas dien haudien kamot long bala tem ya ki bakum kita bor ujisu jongi long ubadon hok ban sha e ka jingtem hanrai nakabanta ka jongi ula sha e ka jingtem khnang banwan ra e ka jingkurku sha ka jingem ka jongi khnang banwan ra e ka jingem ya ka jingkurku sha ka jingem ka jongi kata kade ka jingthmu ka jong ublai bat pindape Galatia san iwei ka ongkum no Galatia san iwei ko ong ya ka jinglai lot ukris la pelat yangi na markata to yang scam but what I bo on riam ya pi pat ha ka lengkor ka jinglong marau ko upol uang ba na mar la pelat lot yangi do ukris mentangi em ha ka ya jo ka jingai e na markata ngin nom phai shu sha ka ta hukum ka ba penlong marau yangi sha ka ba ngin dang ya rakhe ya ka sabaton sha ka ba indang ya le ya kita ki kiba yangi ladangi mentangi ongi imbe dak hukum ngim im shu daw press kamot ni long shisha ki balatim hanre ladangi ong bangi im dak jingai ni la kan man pendap ya kata ka hukum ka ba ublai ulabo lengba kata ka jingai te hanre ya ka hukum ka ba ujisu uklam hikai shu ya kata ngin om ya le shu hanre ka pat ka ba ulapen skam biang ha ka New Testament ya kata ngin le tenget pilas ngotho chapang kani ka hukum balai boong bangim im shu ha ka hukum kamut boong bangim dei shu ban le ki hukum han rangim im shu ha ka hukum kamut ba marsin le pop om sha penyap shu yang ni han rangi yo ya kalat bangin kela ka bamun tang ba ngim dei pat bangin shim kabu ban ong bangi im ka ya jo ka jing ai ngin le pop bet ngin sai kela ka bamun pat na ma ba ngim tep ya ka jing im ka jongi kam don ha ka ti ka jongi ka jing im ka jongi ka don ha ka ti ka jong ublai na mar kata ngim tep lanu ngi de ban let no na ka ni ka porthai na mar kata ngin long ki ba yai pen kre na ka wai ka por sha ka wai ka por nang bala da ujisu wan ban shawengi ha ka no ka por ngin long ki bala kloi na malada ngi shim kabu lada ja kanu ka jingyap accident kamot ba yo ba lada dei makna ka ya jo ka jingai hendrangi do pen bane ka jingai ngi do pen bane ka jing pen em tang namar bangi bo teng namar kata wat nom bo teng yo don nap deng jong pi ki bas ngaut ho bakla teng nget menta ka singi kala pen sha shi bo ne pi te nakabanta ka burom jong play yero you try ngin se kendo pat ha ka we ka video amen.